jong kot kakia haka perkat perdan. Ka Ïingmane Presbyterian ha Mupliang West Giant Hills District kalangat haka jingplu ding bashirkai haka por kumba shi beje shi teng min step ya kabala subaru badai nakadaw ka jingthut nakadaw ka jingthut ha ka boarding electric kading kala penjulor bun ha ka bala sa satang ka benta basya khamat jong kani ki Ïingmane ki pulit kanar tiang kilayo jingtip ha ka por kumba arbaje min step bat mar kum tahi kila pan jingerap na katanat pelip ding na jowai wat la kila persang ting ka jingjingai ha pedeng ka sor jowai bat kasnong Mupliang kala wanra ya ka jingjulor kabala jubor shibun ha ka ba kumba kendai pusan na kashispa jongkani ki Ïingmane kala julor amshim ladon mano bayap ne ba minsaw ha kani ka jingjia ya kani ka Ïingmane badang shudap shna thamai ha usnem baladap ha ka jinglot ka ba iwei pan san kalor tingka